Ka Balawan College Umsning ka la pynkut noh ïa ka lympung badminton kaba halor ka phang Swing Together Win Forever. U Bah David Lyngdoh uba long u kongsan bad i Principal Dr. L Kharluni ki la ïaroh ïa ki nongïashim bynta halor ki sap bad ka mynsiem treilang. Ha kane ka lympung la kynthup ïa ki jingïalehkai ïa ki kyrdan jong ki shynrang bad ki kynthei. Kane ka lympung ka wanrah ïa ka jingïatylli, ka jinglong ryntih bad ka jingïakhun kaba ïaid beit. U Bah Lyngdoh u la kren halor ka bynta jong ka jingïalehkai kaba saiñdur ïa ka longrynïeng. La pynkut ïa kane ka lympung da kaba pynskhem ïa ka jingangnud jong ka college na ka bynta ka jingïatylli bad ka roi ka par kaba pura. Wat hapdeng kane ka jingdonkam, ka jingpule, ban ar pat ïa ki kaba bha tam, kata ka long ka jingkilan met. Haba ïadei bad kane ka tournament, nga sngew ba wan hangne ban long kum u chief guest, nga sngew ba ngam dei ban long tang u chief guest, hynrei kum nongai mynsiem ïa ki ban ïa don bynta lang ha kane ka sports, kaba kaei kaei baroh ka dei ka jingtreilang. Bad khlem ka jingtreilang ngin ym lah ban pynurlong ïa ka bha ka miat, khamtam ban kyntiew ïa ki samla jong ngi. Mynta ngin ïa peit ïa ka jinglong jingman ka suiñ bneng ha